Kublai Shibu ni pergi pajba bayi sesempat ngapriang sobai pish ka Voice of Kasi channel. Pergi ke bangga kwa ban keren minta kasi ko ki pajba kalong ka badon kamba ya pi ki pajba jong ka beri uhinyo trap kintip ya kene ka benta ka bangan sakren na kini ka por ka bementa. Tika ke topik ka bangga wanra minta kalong kumne. Ka ka buit ka bari unumbar arpusau uyo long chief minister po Mekelia. Kai kabut kabari unumbar arpusau bunsin uyo sensar ha ka state jongi penban unumbar lai punriu pat usuyo tang ya ka batam kata ka de ka topik ka banga kwa banya kren ha ka ni ka singi ka bamenta ko ki pajba ba ye yo le se dona pedeng jumpi pimpat sai ba sapang utan numbar lai punriu bad unumbar arpusau ha ka ni ka singi ka bamenta na kentu yepi ban skap ikan diga video nadu ka basdang bat hadu ka bakut depin sayo ka jing pensai bat om takata ko ki pajba ba it enda pila shai ya kanika jing batai jonga ka ka buit ka bari uta unumbar arpusau uyo banong chief minister rapo Mekelia pin sanang banrai ya kanika MP election ka bansawan te pajba ba it ngano pen slam shu tong ini lek na wood sakata ka phang lani sapang kata ka topik kebangan sakren hakini ke por ke pemerintah tong ini lek no pajba bersengap pajba bai ke kebanga kwa ban kren hakini ke por swa bangan yatu yapi sapang ka kata ka buit ka bari jonguta unumbar arpusau usayo banong CM hapo Mekelia ngakwa ban bersai bai piki pajba sapang uta unumbar arpusau bat unumbar lai punreu unumbar lai punreu ka thau ya ka khasi jantie ya ki khasi jantie ki badon lai punreu teli ki set apo assembly bad u arpusau pat ka thau ya ki parlok jongi ki badai ki garo ki don tang arpusau teli ki set hapo ka assembly hapo Mekelia hari ka ba pelapat ka longkum ni ba uta unumbar arpusau u kamhe ya ulai punreu balai nga ongkum ta ka daw ka long bangayu i ba bunsin hapo Mekelia jongi unumbar arpusau uyo ban bat ya ki kerdan bahe kum u chief minister lane uyo ban sensar ya kene ka state Mekelia jongi baro kawe te pajba ba i nga kwa ban tu nak ka daw pat ka ba penlong yu ne numbar arpusau ba unyo ban sensar lane ba unyo chief minister hapo ka state Mekelia jongi ka bening kong ka banga kwa ban pensai pi kumne ka buit ka beri jong unen numbar arpusau ka long kumne ken ba usayo ban sensar hapo ka state jongi lane usayo ban long chief minister ka daw ka long ba ki pajba jongki garo hill ki pajba jong garo hill haba nilai jalap election hagaro hill lada penyang ya kano ka parti lanengi penyang ya unu kandidat Kim Jujet Klumar Henry ka thong jungki kalong banjit bet tang ya ka wei ka parti kata ka penpau ya ka jinge teli ka jinge long ka wei jungki parlok jungi ki balong ki garo pat ka long kanuk sabab haru ya ki pajba jong ka beri uhenyo trap badena kata ka daw ba unumbar arpusau bunsin uyo bat ya ka jing sensar lane uyo bat ban long ku chief minister apo ka state Mekelia jongi ka daw ka long ba ki parlok jungi ki badai ki garo ki ateli Kim Jujet Klumari ka no ka parti hari ki jet betangi ka ta ka we ka parti bat kitip hero ba enda la job ba kata ka parti ka baki ki ateli ki ka baki ki sotu jingmut banjit tang ka we ba sisin kasi kan sayo sensar sisa ka jelong kumta ba hapo ri kasi bi icung ba layo sensar sisa de unumbar arpusau bat ka buit ka ba arpat ka long kumne ba kidon katukat ne ki sangri ulum hapo ri kasi bi icung haba ki le jalap election keleng ki jaga ki kran ni kita ki nongrim ki bas kam chuki ki kran baki e ki chaj penru ki kran mania dai ki trai mulu but enda ki la job pat une unumbar arpusau ulong ubastat bha ulej ban penyadai bat kini ki sangri ulum ki badai napo ri kasi jainte bat enda ula penyadai bat ki pat ukhat ki banya solang lane banya trailang bat makiru haden bakilia snow tanat kila snow ya snow tho jingmo ban form lane ban penlong ya kata ka sarkar bat enda kila ya trailang kila form ya kata ka government lane kila penlong ya kata ka government ya ka sarkar mo
Henry ka eka pela kalong bo une unembar arpusau ulong bastat berubah syampang usim ki kerdan bahe yalade bat uyo long chief minister bat u sensyar ya unembar lai punreu bat une na lai punreu pat usuyo be tang ye ka batam ka ba u arpusau ai kata kade ka buit ka beri jo une unembar arpusau habang kren kumta kamdei ka banga pania per jaj punreu lane bani ac iwe em ngilong kawai ke jaj benro kasi bad karo ngilong kawai Henry nga kwa ban suan ra kum kata ka jingkran bau pajba jong ki karo hil kilong kita ki briu ki ba start ki ba syampang ki ba yateli bad ki ba yalong kawai bat pajba ba it saka benta ka balai ka ka ba ka buit ka bari jong une unembar arpusau bau sayo long chief minister bat usayo banlong ban sensyar hapo ri khasibi i chungi kadau kalong ba uni unembar arpusau u don kani ka thong ban job ban sensyar lane ban poi shakli do lane ban yo sensyar hakli do Henry unembar lai pun rupat u lapmit haga jinya bisni haga jinya pihun iwe lane juya teli badai na kata kadau unembar arpusau u yo ban bat ia kata kerdan kabahe tam bat kabasau ba kai kabuit kabare kaba unembar arpusau uyok lat ban sensyar la ne yok lat ban yok long chief minister kadau kalong ba hapori khasi bi i chung ki pajba jung kabri uhenyo trap kidi kita ki pajba ki badang longkum no ki badang nganom nut ban ong sadom la ne ki bej ngamnut ban ong kumta hari kawe kalong ba ki pajba jung kabri uhenyo trap kimya sautu jimbo kimya day kimya teli badai na kata kadau haba kimya teli une unembar arpusau usayo ban sensyar kadau kalong balai ki pajba jong kabri uhenyo trap hapo ri kasi jungi pilap ba ki parti ki don bun ba ki parti sang riulum bat une upajba jong kabri uhenyo trap ujit bun ki parti ya kawai ka parti ru ujit ya kawai ka parti ru ujit ya kawai ka parti ru ujit badai na kata kadau ka vut jong ki khasi chantia ka prano hen dailing baga jingbun kini ki parti reulum lani ki parti ki babun ba pori khasi chantia kadau kalong ba ki pajba enda kila jet ya kawai ka parti hadenang ta ki jet sa kawai ka parti kim june tang ya kawai ka parti daina kata kadau ka vut ka prano lani ka vut jong khasi chantia ka prano badai na kata kadau lai pun reu juyo banlong chief minister lane juyo banlong uta unong sensyar halaga jong kari de pajba bi it habang kren kumta pim de ban snow tho bakla lane ban ong ba ngi ngapen ya pher jumut em lane ngapen ya pher jaj meru kamde kumta henry ngasukwa ban kren ya piki pajba ba ki unembar arpusau ulong uta unembar ubastat ubayo ichngai lane ubaya teli teka ke jingi kaya ke nika por bangi pet yu unembar arpusau ka jingi kaya kalong ba ki pajba jong ka bri uhnyo trapru ki dei banya teli no hakani ka kenti ka bamenta bakin ai ka kti kamon kti kadiang tang ye ka wei ka parti wat jit bun ki parti wala dei ubahayang asam ubayang election ubayang MLA ubayale contest MP pimdei banjit pidei banjit bai tang ye ka wei ka parti tela dang ngi telingi jit bai tang ye ka wei ka parti sapet pin sayo iba hapo ri kasi jungiru kin sayo ki paradok parasnam hi ki banlong kita ki chief minister ha ka wei kasi te pajba abi ke kani ka por ka bamenta ka ka jingi kai kalong batong ni teli kumbalong kini ki parlok jungi na po garo hil kilong ki bastat ki basyampang te wan ai bangi ki khasingin sa bej laningin sa kale rito ai bangin long kita ki briu ki ba perkhat ya ki longden ki manden bat ki ba perkhat ru ya ka lawai ke bansawan bat ke ka daw ba ule number arpusau bonsin uyo sensar ka daw kalong baki pajba jong ka bri uhinyo trap sisin balawan ai skem sisin balawan ai jingrap kila bit no lane kila sngo ba ula ya rab haingi henry ko ki pajba ba i pide ban teb bakas skem kamdei ka bakas sarkar ka yo henry ka dei bakas sarkar India hi kalamang ya kata ka bha ka badai ya ki pajba ki badon hapo ri khasi bi i chungi baki dei hok ka sarkar ka haban ai ya kita ki skim ba per namar ka sarkar India kala dap mang lupa
bat kum ju ru ko ki paj ba be pide bante balai ka sarkar ka yok pisa dei nanga pat napihi da ka baki krong khajna ken da ka baki penkiudor cubu yu kaus sepuluh tingkah sekilo mo ngaril lagi penkiudor kapsan tingkah sekilo kemursan nikah kila yok ka sarkar kata kadai ka ba ngidei ban sai ba ka sarkar ka yok pisa nangi ki paj ba hi dei mangi ki paj ba hi ba kersan ya ka sarkar namar balai ka lum khajna ten katu ka khajna ka poi se ka plating ka jong ka sarkar ten kata ka daw ko ki paj ba bi lada ki wan ya rap kat no ru lada ki wan ai ki scheme ba pher ki wan ai kita ki surak ki development ba pher pem dei ban be lane pem dei ban ngop no tang kita ki scheme namar ko ki paj ba bi lada don kita ki development ba pher po ri kasi jongi kammentoi ladangim don ya kita ki an ki baklan ki ban yada ya ka jaj penru ko CBE jeng dapat ba bi je kan ka por ka pemerintah ka ke jing ai jingmut na ka voice of kasi channel kalong kumni hakani ke MP election pa ngakwa ban ong ipi un number lai penru ubadai kasi janti wajit ya kanu ka parti jit bej stang ya ka way kata ka parti berkata ka parti kadai ka voice of people party lada pijit tang ikan ka parti voice of people party pin sayo i snam arajar arpra ba pin sayo i ba paradok para snam la jonghi un sayo banlong chief minister kapher ko ki paj ba bi lada yo chief minister da ukhasi la jonghi kadao ka long ba ukham so thu ban yakran ukham so thu ya ka ka shon jongki duk kiria te paj ba bi hakani ka por ka pemerintah sobangan penkut no akwa ban ai pi ka wei ka jing kai berkata ka jing kai kalong to ai bangingin but nuksa ya ki parlok jongi ki belong ki garo ki baya teli ki baya long kawai te ngiru ini teli ya kani ka por ka pemerintah banginom jitsu ya kanu ka parti hapo mekalea jongi haring jet bej satang ya kani ka voice of people party but anda pila jet bej tang ya kani ka wei ka parti sapet pen sayo i ba u chief minister un sayo long hi da ukhasi uparadok parasnam u henman upara jonga bat jopi te khuble sibun ko ki paj ba be ngange ba pila so thu sai ka bu ka bari jong u ar pusau balai uyo ban sensar balai uyo ban long chief minister po meklia ka daw ko long ba ki yatli bat ka baar ka long ba ki penyaso ikini kisang riulum hapo rika CBE jong bat anda kila penyaso pan usim yalade ya kita kirang ki bahe bat kini ki wei pat kisang riulum kis sim betang ya kata batam kisong hon betang ya kata tepat ba be ngala da pensai katu ngej ba pila sai ko boleh sibun da episode tana di video jangan like share per subscribe ru share ru sigi parlok jupi ko boleh sibun